Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra amangi hakerdob ying jongpi. Ha kawai na kijingja ka basngosi. Kawai ka long Ïing ha ka Shngiam Mooshrot. Ka baha po pur sam. Jong ka West Gentle Hills District. Kala du no ila ka Ïing ka sem. Ka baki jushong jusa. Hadien baki Thylliej ki Barhem ki la bam Shngiam bat pen kala de pilot ya ka Ïing ka sem bat ki jington jing em baro ki blakot de ki lak tengka ka jing plu jong ka Ïing jong ka kong tikna hadam bat uba udri lamare kala jah kapor khat arbaji steng sngi bat kat kum ki khobor balayo lum layo thu ba ka jing plu jong ka Ïing kala bandai na ka jing thot jong ka boarding electric hapo jong ka Ïing layo thu ru ba wat la ka Ïing ka sem kala ing khong lut khat Henry baro Ïing kila laj em na kani jingja bat kam shim la don kanu ka jing man saw Henry laj no tang ki jingbo jingsat u khaw kapisa bat ki mar ba kordor ki badan hapo kani Ïing kila ing khong lun bat kala de pe tang hapo ka shi khlem mat ta hodu re